Ni dei ta u diang Sohpdok. Lah ban i bha eh wa. Khublei phi paralok baroh, sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong ngi, te mynta nga don hangne hapoh kper, te nga wan peit ïa une u dieng soh. Te kine ki dei kita ki Sohpdok kiba la mih hangne, ki dang sdang mih mynta. Dang sdang mih te long sha kiba itynnad. Ynda haba ki la soh stem lei, ynda la ih soh lei jingitynnad, ki long kum ki syntiew. Phi lah ban ïohi ka jingbun jong kine ki dieng soh ne. Te shatei shajrong. Ban peit ïa une u dieng Sohpdok, te phi lah ban ïohi ne ba u dang rit. Um pat heh. Dang im. Ngi wan kai ne, don lang ne une u, une u hame. U hame nangta te u damut. U damut, ong hai. Ne kum ko. Don lang iti i marit. Ba ju khot ïa i marit mahajan. Ngi wan peit ne u soh ba khnang ba ngin ïoh. Ynda u la ih long ban ïoh ban ïa kheit, tangba mynta pat um pat long re. Phi lah ban ïohi to.